Ka Israel ka la kam ba ka sngi U Blei ka 20 tarik u Risaw 2024 ka la ïohi katkum ka dur ba la pynmih da ka IDF ba ka tnga jong utei u nongïalam ka Hamas u Sinwar uba la shah pynïap, kaba bat ïa ka pla kti jong ka Hermes Birkin kaba shongdor haduh 32,000 dollar, kiba la rung bad ïaid lynti lyngba ka tunnel kaba la shna kyrpang ba kin shong kin sah hapdeng jong ka thma kaba dang shyrkhei hapoh ka Gaza. U Sinwar u dei u nongpynmih ïa ki jingthombor, u la shah pynïap noh ha ki shipai Israel hadien ka jingphet rieh kaba la slem bha ha ka nongbah Rafah jong ka Gaza Strip ha ka sngi Balang jong ka taïew kaba la dep. Lyngba ki dur la ïohi ba ka tnga jong u Sinwar ka la rung tuh sha ka tunnel ha ka 7 tarik u Risaw 2024 bad ka la bat ïa ka pla pisa jong u Hermes Birkin kaba shongdor haduh 32,000 dollar ryngkat bad u kurim jong ka u Sinwar bad la ki khun. Na ki tnat pathai khubor bar ri ki la pynpaw ruh ba u Sinwar bad ka ïing ka sem jong u ki leh kmen leh tamasa ha kum kane ka por katba kiwei pat ki dang pynleit jingmut ïa kane ka jingjia kaba sngewsih na ka thma. La ïohi ruh lyngba ka dur khih ba la ïoh ring da ki shipai ka IDF ba u Sinwar u la pynbiang lut na dong sha dong na ka bynta ïa lade ka lok bad ki khun. Naduh ka bam ka dih, ka thiah ka dem, ki jingdonkam baroh bad ki la lap ruh shibun ka pisa kaba u la buh ha kine ki kamra hapoh jong kane ka tunnel. U Lieutenant Colonel Avichai Adre uba dei u nongai ktien jong ka ktien Arabic jong ka IDF u la kren biang ba u Sinwar u im ka jingim kaba pahuh pahai bad u khlem shym la peit ïa ki jingjynjar jong ki briew ha Gaza. Haduh katno ki la im jynjar, kim shym la don ka pisa wat tang ban thied ïa ki jingbam ruh ne wat tang ban ïoh ïa ka bam ruh. Shuh shuh ki khubor ki la ïathuh ruh ba ka jingïar thma liengsuiñ jong ka Israel kaba shyrkhei bha ka la lyngshop biang ïa ka Beit Lahia kaba don shatei lam mihngi jong ka Gaza ha ka miet jong ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew kaba la dep, ha kaba la pynïap ym duna ïa ka 73 ngut ki briew bad ki lah ban sahkut ïa kiba bun kiwei pat hapoh ki tliw. Kane ka la dei ka sngi kaba ar kaba kane ka ïing kaba la bun mala ki la mad ïa ki jingeh kiba bun kum ka jingshah pynjulor, ki kam pyllait im bad kiwei kiwei ki la shah khanglad namar ka jingthut ruh jong ka telecommunication bad ka internet. La khmih lynti ba ka jingïap ka nang kiew katba ki nongïarap ki dang pyrshang ban pynlait ïa ki briew kiba shah set. U Mitwe Abbas uba dei u heh jong ka tnat ka koit ka khiah u la pynthikna ïa ki jingshisha ba kitei ki 73 ngut kiba la ïap ha ka kot khubor Guardian. Kane ka dei ka jingïaleh kaba jur ïa ki kynhun pyllait im ban peit bniah bad ban bishar bniah ïa ka jingheh bad ka jingïar jong ka jingjulor kaba pura. Ka lad pathai khubor hapoh ka Gaza ka la maham ïa ka jinglong jingman kaba shyrkhei ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka Gaza namar ka jingshah kyrkut jong ki shipai Israel kaba la neh 16 sngi, kaba la pynduh noh ïa ka jingshakri kaba kongsan kum ka bam, ka um bad ki dawai dashin. Kitei ki jingïar thma ba khadduh ki long hadien ba ka drone ka la thombor ki ïingsah jong u Myntri Rangbah Duh jong ka Israel u Benjamin Netanyahu, kaba la pynlong ïa ka jingmaham kaba tyngeh ïa ka Iran bad ka Hezbollah. U Netanyahu u la pynrem ïa katei ka jingbakla kaba khraw bad u la kular ban pynduh jait ïa ki lehnoh bad kiba la don kti. Ka Israel ka la siat ruh ïa ki jaka jong ka Hezbollah ha ka Beirut, Lebanon, kum ka jingpynphai halor ka jingbthei roket kiba la siat da ka kynhun lehnoh jong ka Lebanon. Ki shipai ka Israel ki la ïathuh ba da ki phew tylli ki bom ki la shah siat na Lebanon ha ka shi sngi hadien ba ka Hezbollah ka la pynbna ïa ka bynta kaba thymmai jong ka jingïaleh.